Kalinti Jam Welfare Development Association kan pensedang biang ya kelumpung ya kai football ya kabala tip kum ka Sunfeast Cup kabala jupelong haman la ka shisin chisnem bat minta usnem ketika lumpung kan sedang haka arfu sautrik nailur arjar arfu ar bat en penkut haka shitrik risau arjar arfu ar. Ya kata lumpung en penyele akai haki arteli kimadan yele akai kata hamadan jentru bat hamadan maulen maukhan bat iki kinhun ki bayo ara ya kanam job na kajala en yo ban ya kun asam ban mi khmat ya kajala. Kumta Kalinti Jam Welfare Development Association ling ba sumar lang swear ula pentip baya ka screening test na kabenta ki klub bat ki kenhun ki bani shimenta ha ka te kelempong en penlong ha ka khat rio bat khat neu terik nailor ha ka school Linti Jam ka badon ha mau tunum Ribhoi district ha ka por khandai baje min step bat en penkut ha ka por ar baje no phaisngi. Press and media play one task ni ni kerja bang min ai kini ke press briefing habidi kat ka Sunfeast Cup Arhajar R4R Sashisin Kalinti Jam Welfare Development Association kan pelong ya ka Sunfeast Cup kaman sedang na do R4 Sautrik uniu benai kaban kot hakashi tarik jong uniu benai hi aduh si tarik Oktober ka ni ko apan pentu bi ba ka jing temu hi kalong kumno ban kan ti wiki khna samla jong ka thani boy ba khamtam jong state hi bro koi te kumbala te bangila dem ai ki form sha ki team ki club ba phe bangila yo priang bat ni ko ban penting ba ya ka screening long ha ka khan riu bat khan yau tore hangni ha po mautrum ha ka school Linti Jam LP school ha ka por ka ban sedang na ru khandai bi sedang bat kam kot ha ka por arbaji tengi kumta ki ka part ya ki team managers ki club bat ki baro ki wani ship banta ba ken so ba ban ya be ya ka por madru banyak poi tek dakaba penbiang nanti ya ki kot kisla tamtam ki birth certificate ki ID school ID jongki haba ki wan check screening publish po ta te kumba ki team ki belapoi hadu mentai ki long kumba hindro photli ki team ki lapoi habide bat ki under 16 boys girl but under 13 ki lapoi total lah pon hindro photli ki team te kani hi ka de ka tournament ka bangi jupnya nya kalian Kalinti Jam man ki snap haba ki ba job ni ki represent ya ka Meghalaya master kum ka Meghalaya master ma represent pat ya ka state Meghalaya ya ka banlong how by December hang thi apo man long hang thi apo Assam ha ka ba ki team na ki north east ki banwan bani shimanta kani ka di thik tang nam ta ki north east team ki bani shimanta ha Assam how by December to habidi bakani milayo namang nila pelong sausin dengan ni tournament bat naka Meghalaya kila ju shimenta bunsin bat kala don ru kapor ba nakaliang ka ki khna Meghalaya kila ra ya ka championship hangkani ka tournament bat ha ka ba gedan shibul ki players nadin ka Sunfeast kila yo ban mi khmat pat ya ki club lajong ki club ki bahe ha po shilong kila yo bani shimenta bat kini kimi lemba ka jini shimenta ha ka Sunfeast Cup kani jingshang ni penle aja ka hangni ha po Meghalaya ka bolong ha po Ribhoi bat ni dan ditmuru ban pelong ha po west